Para lai spa tamngut AA wan shimbenta ki Khynnah Sunday School ya ka retreat ba Arsngi lenter bala penlong haka khatlai ber khat saw tarik uyayong ar hajar ar pusau han Nongmynsong Parish badi kite ki Arsngi lawan ban ai jing hikai yakini ki Khynnah Sunday School da ka team juga YUFC Youth United for Christ Shillong bat ka Sacred Heart Charismatic Renewal kumshi benta ka Nongmynsong Parish kala penlong ya kani ka retreat ban khot ban we ki hep ki barit ban shim benta ban yo shibun ki jing hikai khamtam hakaliang joka balang ban hikai ki bakin long ki Khynnah ki batip briu tiblei bakin long ru ki Khynnah ki badan burom dan akor ban long ki bakongu ya ki bahalor badru ban tieng burom ya ublei kalong ka ba ihun ban Peit hadu kata ya ki Khynnah Sunday School jong kani ka Parish bakilawan ban shim benta shidhem bat klem da thaj ru ban sngap ki jing hikai bala hikai re ki nong pen yat ni ki bahalor